uta u kyrtong ban ïakhun pyrshah ïa phi mynta? Te nga ngeit ngim da donkam shuh ban batai namar ba mo u kyrtong uba ïaleh napoh Mawhati kumba la kren da u kyrtong uban ïaleh na Nongkrem ki dei shi ïing. Te lada na kajuh ka ïing ka mih ar ka sur, to paidbah ba sngewthuh kumno ban bishar, ym da donkam ban batai ei kata. Ba phin shah elect biang na kane ka constituency Nongkrem. Nga tharai phi la dei ban kylli noh da kawei ka jingkylli. Te ngi wan mynta ka sngi ban thep kyrteng. Te bad kum ki nongpynkhreh ngi hap ban pynkhreh hi, kam kut tang mynta ka sngi ba thep kyrteng ba ngi lah ban ïakren ïa kaba kut jong ka jingïaleh. Kane ka dei tang ka sngi thep kyrteng. Ngi la thep kyrteng, leit paidbah ban nang pynsngewthuh shuh shuh ïa ka thong ka nongrim ka jong ngi kaba ngi la mih khamtam eh lyngba kane ka party kaba thymmai. Bah Ardent, haduh katno sngewskhem ba kin ïakhun pyrshah ïa ki arngut ki heh spah? Khamtam ka don ruh kata ka jingkynnoh u Blei ba ka bor ka pisa ruh ka treikam la. Treikam. Hi nga rem tang 76 vote ha ka election kaba la dep. Ba ka jingrem ka jong nga ka dei namar ba nga khlaiñ palat. Te bad ruh ban ong ba haduh katno nga sngewskhem, ka jingpynleit jingmut ka jong nga kam dei kata ka pisa. Ngam da khuslai than ïa ki opponent. Ka jingpynleit jingmut ka jong nga naduh ka sngi ba nyngkong hi ka long ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Te kumba ka long mynta hi kam dei tang ha Nongkrem constituency, ka don ka jingsngewthuh ka jong u paidbah ha kylleng ka ri. Kaba nga ngeit phi i hi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki jingkynthoh kiba bun ba ki paidbah ha kine ki sngi ki sdang ban sngewthuh ïa ka rukom ban jied ïa ki nongïalam, ïa ka nongrim ba kin pynshong nongrim. Te ngam i ba ka pisa kan wan ha khmat ha kane ka kynti kaba mynta. Phi don i ban ong jong ka Nongkrem ka 2 tarik kan rai. Lada ki paidbah ki pdiang ki hun em ïa ka performance ka jong u, ka 2 tarik kan rai. Ngam don i ban ong. Kum u president jong ka VPP, kumba katno ngut phi expect ba ki kyrtong kin jop ïa ka election? Baroh 18 ngut. Kata ka VPP wat seng ka kloi ban ïatrei lang ha election. Ka dang kloi than ka por ba ngin ïakren ïa kata. Kane ka dei ka sngi thep kyrteng. Nga tharai phi lah ban kylli kata ha ka 2 tarik. Ka election manifesto jong ka VPP lano ba? Lashai na kane ka party. Candidate jong ka Mawhati u la dep ban batai ïa kata ha ki lad pathai khubor mynnin. Pyllait noh ïa ka election manifesto ka jong ka party. Bad hashwa ïa kata ngin pyllait shuwa ïa ka vision document jong ka party. Ha kine ki khyndiat sngi. Ki la batai iwei ar ki kita ki mat ba ha khmat ba ka VPP ka buh. Hi ka ki mat kiba ha khmat eh ka jong ka party ka jong ngi ka dei ban kit ïa ka jingkit kaba khia ka jong ki paidbah. Ban weng ïa kane ka jingkit kaba khia ka jong ki paidbah, kaba ban khia ïa ki paidbah. Ba kata ka dei ha ka pang ka shitom bad ha ka pule ka dang ïing. Kaba mut ba ka priority ka jong ngi kan dei ka education bad ka health care. Bad kumjuh ruh ïa ka ïoh ka kot ka jong ki paidbah. Nalor kiwei pat ki mat kiba bun kiba ngan ym lah ban spell out ha kane ka por. Ïa ba ka la don ka jingdawa kaba bun naduh ka por ba ka ILP. Hato ka ILP.